kajing ia kajang upat ba namar ulas ngotu ia kita kajing ia lenti ki baki arpo ki life house nem haba nilaban ong lesi baya ka vote ka jonga ya ka jongpi lathiet da ka dar jong ka pisa tikumno ngingin kintiu ya kata ka ribet ka jat ka benri jungi modur hang ni hapo ka ri ka bait jungi ngidan da ki lak ti hato la mo bantiet lo da kita ki spa da ki hajar dei namar kata ka daw namar ya ka clear jungi lathiet no da ka spa ka hajar ti modur kumno an penkiu ya kata ka roi ka par ka jungi ngai nguriu blai lingba ka jingmi jong ka voice of the people party phimadder lada kamdan ka voice of the people party mentakan longkumno kan ka politics sapo Meghalaya ka jongi phimadder lada ka kini ki party barok hoy ki badan lang mentaki UDP HSPDP ki badan lang mentahan re ki dan hakaju kaju kanong rem rengi pat ngidang la ka jong kanong rem ti kamot lang ba ni aingo pa dayo blay di lang ba ka jing pensyai ni aingo i president jungi iba aden mila basay mo iba mi siya kmat keleng kari kasi jantia ban pensung tuwa iyo pat ba bang iyo ya ka jing kersyan ka ba iyag nga upat ba hoy ha ka ni kapon ngamdan shibun ban keren namar kapon ngidang don arngot kinong keren ki jungi Henry ngawan ban kerpat ipi ya kinong syong jong kanong juri ban ay ka jing kersyan ka jong pi ya i Dr. Batskem ibalong ha ka jing ya kelenti ka jungi ngiyo i ya kata namar idan ha kata ka feel ka ba idan ha kata ka politics Tengingit scam namar ilong siya tau brio badan siya kata ka political thoughts nang ta kung leader tengingit scam haba in late siya tay ba in tensyan hapo ka parliament ka jongi bat kunjuru hoy kumba ngalayat lenti bat isa singkan ngai ngo hoy ki dan kilong kami na ki samla na ki shlong ki baper haba ki phone haba ki ki lengo ya kita ki jingpoy jong ki scheme ki MP scheme ha ki shlong ki jongki bagi ong bakata post nem ngim jutep bangi kadan kata ka scheme nakabenta ki shnong ki baret ki baria ka mangi shibon menta kini ki arsnem ki layo jing mentoy naka MP scheme ka baru si kata ngimchu perkhat berkidan ki shnong ni ki bangchu tep AA syapang kata ka MP scheme kidang dan ki scheme ki badangsa lese kan long ka bakendet yapi onda ba kita ki scheme kinsawan hadin namar balay na makajing klat kandet no jong isa emsyam lala ban pendap i kita ki scheme ki basa kanlong kajing kerku ka bakraw ladang iyo kita ki scheme ki ba isa inang pensa da kilasa kon no siteng ndrangi kini lenti bakini lengba kajing jiat ka jong pi ya di Dr. Batskem Marbo ba in beteng biang ya kata kalenti ka ba isa Dr. Ricky Ejisingkan ka ba ilalit no in beten biang ya kata kalenti o in bot biang ya kata kalenti ba ita ki scheme ki basa baro ban bot dian biang ban penyo ya ka hok ka jonga ka bajong pi ka ba mga ban mapi baro ngimtep baro sikata bangiyo ki jingmentoy ki ba bon bah na po ka MP scheme tingamdan AA ban ong ditanggan ni gancing kerpat sngo bah daga ngingim dan kaspa ka pau ka hajar banwan banterway pi nrengi wan ban syapi syopat ba da ka jing iet banwan ban ai ka jing kersyan ya i Dr. Batskem Marbo te kublay shibon ni pi baro